jing Paul si Ephesus kalau nang kebesan yang dekat ke bakat kenda dekat ke bar huai ke balong ke jing plet jimut jangan ke jing study jing ini ke por ke mentah da ke bay keren perlok hagi sam bar hagi jing ruai be ke jam Mynsiem de ke bar ruai be ke bakan ut dala da ke download chong pi au trai da ke ba aingo hala ke sngi namar ki e baro ha ublei bokpa ha ke kerteng uji ke zubo trai jingi da ke ba ya kongu perlok ha ke jing shifting ya ukris na kini ki light li ki khot nga lawan ra ya kani ka phang pedeng jaga jing study ta sha kani ka way ka phang jaga ni ka subject kata ka long ki so ki ba dap no de Mynsiem jong play ki pynmih ha ka jingmane jong ki dan sau tuli ki so ka ba ki ta kin ki ba dap no de Mynsiem jong play ki pynmih ha ka jing tingnya phai minta ka way hadin ka way phat uso ba ar wa ki pynmih ka long ba ki jing slok bat utrai ling ba ki jing ruai bat ki sur jing tam learning yang ke music kidan katuk ni kin hon balang ki ba hikai ba haka testament ka bat mai kamdan kata ka ji hukum ka ba lani kamdan kata ka jing hikai ka bangidan kami ka bangin bal ngidan kami ka bangin pendan kami kita ki jing tam hakapor bangi mane Henry dah kau buram ya kata kajing perkat cengki bat komjur dah kajing snok yang akren ya kene bangai persyak jor ya kata kajing hikai cengki bamdan bah kata semen makin juk pendan kami kajing tem kajing mana namar belai persyak jor namar ka kentin ke bau pol pendan kam hang ne ka kentin gerik kham tam ne kentin ken or kada ke bala sim ne ka kentin gerik salontes bat kane ke kentin salontes ya ke bala translate ya ka kentin pareng make melody kadang ya kini ke jingmut kata kalong ban kata nang ta bantem nang ta ban kenro ban ring lenetan ya kiksai jingkem kata kemut ba kiet juetem ken ha kata ka spasnem ke bening kong ha bagi jue syakri lang yu utrai kom si paramangan ka balak ini ke spas nang ke maning kong ke pendan kami kita jing tem la ngi pet na kane ke jing tho nyong absolut pol lagi jing mane jongke rekin mau ini ke waipan baki sur jing ruai ki sur jing tem kenem la ya ke ban kta ya ban wan ra ya ke jing kela juga jing em hang no ya no la jaba ki nong ruai bat kinong tem kim chim long kita ki bre ki bala syapen sle ni bala syapen ko bo na Mynsiem yung try compare la da ngatibet ban ruai kat nukat nuru hendela jaba ngam sak pendap Mynsiem jong play kam dan jing kata to compare la jaba ni tibet ban tem kan nukat nuru hendela jaba ngim long to adap bila sak sen Mynsiem jong play kam dan jing kata to ke jing tem usem David nama ula sak pensle ula sak penkup da ka bor ka jong utrai ni ka bor jong Mynsiem jong utrai la bau tem dan kata ka bor ban chop no shamar yuksoit mo shambus imso komta to ngirungin pertu bot ya ka jing ka jing